Shubor nagaslem jong unongsan hima. Ka HYC Mauthad Raishan Circle. Menta kasngi ka arphawinyau tari unai wieng arhajar arphaway. Kalapan sngow bat airu daga jingtho ha UMP ba Vincent H. Pala. Ha kabayadai bat kathan Mauthad Raishan. Namar ka jingbom biang ki kalikit nongpang hapo kadong bat kathan. Kaseng HYC kapen pauru ya ka jingbenyau halor ka jingbom la jong ki kalikit nongpang. Ban pen biang ya upat ba kathan. Namar lada kaya ilong kumni kapen long iki pat ba banya kendu ki jing Nakaliang kajong ikum ka HYC Motorization Circle hi borok kawai hadin bagi liyo ya kajing tip ke batikana bat kata kalong ba i MP Badon Burom jong ka jela kajong i ma Vincent H. Pala in one yuk kejat ha kadong kathan kajong i bat kata kalong hang ni ha sinong sokma ka bahab ko ka Motorization konstitusi kajong i te nakaliang kajong i kum ki noyalam nilayo ya kapan panbet kerki bat kata kalong ba ngisim kabu ya kene kalat bat kata kalong ba ni kwa ya ban pasngo ya gijing ki jong ki pajba jong kadong bat katany halor ka jing bom la trikam jong kini ki ambulans ki badan hapo kadong bat katany Motorization ki jong i bat ya kata nakaliang jong i kum ki noilam jong kaseng ni experience ya kata ni lap ya kata ka jing bat ka jing bom la trikam jong kini ki ambulans halor habat bunsin habat jia ki jing pang jing stom jong ki nongpang habok kadong ber kathan ki jongi teng habang ngi call teng habang ngi phone seki nong peniat jong kana ambulans ki PSC ba per teng ki aidau ba kakali kam don phnang teng ki aidau ba umdon udrebar kata ka ba naglang jongi kum ki noilam ngi experience ti ka ai ka ba naglang jongi kum ka sangi panpaw ya ki sose ba haji syangi ngi ai kublai ki jingla jong ka health department rai habangi phai pat ha ka bedai bat kini kalikit ompang ngi iba kadon ke jing ko trekam te hakane ka si ba menta ngi sim ya kane kabu bat kata kalong ba halor kane ki jing jong ka dong Motorization ka jongi ngi yo ya ban pensno hai MP Badon Burom jong ka jalam khalia ima Vincent H. Pala te hagaji ya karan ka jong ngi bat i halor kane ka benta nakaliang jong i laong ba ismukhya halor kane ka jing ba nakaliang jong i kum ki pajba Motorization ngi kando bat nakaliang jong i ila ular ba ya kane kam yo ya ban pej benya pat ban bisar benya ban sop ya ka kane ka jing rengkat bat EDC bat mai jong i Eastern West Kasil District ba in yo ya ka ban ya pan bat khamba halor kane ka jing jong i kum ki pajba jong ka dong ka thai Motorization hi bat